Tom na bakat ar. Kadekot nadu menikong terter. Namar kata ngakerpat ya pi ko perbenget. Nagi daki jingis nei ke jong oblay. Ba pinai tino ya ke met jong pi kum ke jingkenya ba em ba khot ba ba pensko ba yo oblay. Ka balong ken ka jing shekri ba kenya mensim jong pi. Batuat pensriem rengkat ilade bat kane ka perthai. Henry to pen kladurno ilade ken. Da ka jing pentamai ka jing mot jong pi. Kenang ba pinyo tip ka ba kumno ka long ka mon oblay. Ka ba baha ka ba penso baha bat ka ba janai de. Pi hangni hagak tin ka joblay. Ka keren. Ya kata ka jing pen kalano ya ka jing mot je berkhat jingi. Ban pen kelano ia ka mon ga jungi. Ban pen kelano ia ka mensim ga jungi. Da ka bangingin IT ia ka jing em shoblay. Haga ni ka por ka day katrik sandrik ubenai January sunem ar hajar arpo. Kadai ka sngi ublay ka baningkong jong ka ni ka sunem. Te nomor kata ka jing kli ka jong akalong ba kumnong isngaw spangkan ikas number tmai. Kumno pisngaw spangkan ikas number tmai ar hajar arpo. Pisngaw kumnong. Snabi itu pi. Kanigas nem ar hajar arpo. Kanigas nem jong ka jingkir ku. Kabakan jaman sem. Kanigas nem jong ka jingay kabakraw. Ngasit pek lang bakini ki bru joblay ki sayang kas nem jong ka taga great grace. Kajingai ke bakrau, kabangilap man mat, haga ni kesnem. Kajingai ke bakrau. Baram dia kata, kani kesnem, kalau kesnem, kabalong trouble, anointing, kamut laisya, kajing pensle, bani ka mensyua. Kani kesnem kalong kumta. Oh haleluya. Laisya pinyo man. Laisya pinyo pediang. Haga jim ka jompi, lara pi IT si saya ladi. Shoblay. Kadi kesnem babaham tas nem. Henry haka juga por ngako ni pi. Kadi kesnem ke basniu. Namar balai namar ba haka bay day berka perthai. Haka bay day berka imlang ka salang. Haka bay day berka sensyar ka khadar. Kahima kiri. Menta kesnem arjar po maresdang ngelios ngeu ba kesdang ka jingjak ba krau ba. Hapo Australia kelapulu hadu cispa arpo tam mail kada keding kaplu bon kibriu kemlashi ban ring mensim hapo Australia nakadau jong kajing tedem jong keding bon ki yam ki ngimlashi ban ring mensim kada kalong kabas ngusyur kai bha nangta hapo Iran menta ka US ka Birmingham nolor ba kala de bom lepa ya kawai ga kali bala syong de urang ba sipai kapten jong ke Iran dari Iran baru tabar ke Iran ki ongin penhir keput ya ke Amerika de ki misail jongka ke Amerika menta kalkom ka jing tho aki de Twitter menta ki ong ngin target sanportli kita ki jaka bu tertma jong ke Iran Maria sedang chesen penher tertma na Amerika sanpo artli wot tapo Iran on bom ya kita ki sanpo artli ki jaka kalau bas tu syirkai ba balki we ki ong ba kan sedang no kata katma ba percaya ke balai lada oblay yada lada oblay bat ya kane ka jingja kalak ban lam sya katma ba ka balai Henry Kibriu joblay ki ong berbor yingi man duailam namar ba ladagan poi ga tama percaya ke balai kanum la setiap ban like wat ki India ro kahaban ngat haki ai ki jenjar te Henry mangi kibriu ga joblay mentangi don haka jingkermen boblay unang penset bor oblay unang ai bor yingi oblay unang kerku yingi oblay sa ai ya kata ka jingkerku ke arsya ya ka jim ka jungi arpo lani arhajar arpo kabelum sutunat bha pidon kami ke ban penkre ublay lani pi duai bha lani pi duai jur ublay un ai ke jingkar ku ke ba bunsha e ke jem ke jongpi
kat nungun na pinang jopi betrang boble un kerku ya ka jem ka jong pi rakti ngara rotli na mga kuwa. Hallelujah. Bagi kisngi na kalang ka jonga ngaso ang ba kalong kesnem ka ba nga deben duai kamba. Kade kesnem ka ba ngihaban rung kamba sa kata ka plan ka joble boble don na ka banta jonga na ka banta jungi bangin yo ban pediang ya ka jingker ku ka joble. Ton pe yang ni ka tin joble ka ongkum ni. Namar ka tang agar pada pi ko permenget na kita ke jingis nei ke joble. Ke jingis nei joble ke ba kraw ka ong kata great grace. Ke jingai ke ba kraw ka joble. Ke jingis nei ba kraw joble ki dei menta. Haswa ka jingwan arsin yo tra Yesu nga ong hagane por ka dei menta. Yangi bangin pen kre no. Na la sesuang bat ai tino ikemet jong pi kom ke jing kenya ba em ba khoj ba pen so ba yo blei. Kabalong ken ke jing shekri ba kenya men sem jopi. Ong hang ni ong ba ban ai tino ye ke met jong pi. Ong lambat nga ban ai tino ye ke met jong pi. Kom ke jing kenya ba em ba khoj ba pen so ba ya oblei. Pi ong ai tino ye ke met jong pi. Kamot ka met ke jonga kom ni nadu kli hadu kejat. Ngadei ban ai tino ye ka met ke jonga baro sya oblei. Baram ditang mga bakren hang nin rei nga kerpat lada long kabala ya piro ke beos ngau lengba ke nega jingkran ba pin ai tino ye ke met ke jong pi kom ke jing kenya ke ba em ke ba khot ba pen so ba yo blei knang ba u blei un syam so ba ya ka jing em ke jong pi ong amen.